Ka kynhun ki khun samla kaba la tip kum ka Marmain Youth Upliftment lane kaba la tip lyngkot kum ka MAYU, mynta ka sngi ka 26 tarik u Lber 2022 ka la ïoh ban pynkut noh ïa ka tamasa ban pynneh ïa la ka tynrai kaba la tip kum ka Cultural Festival, kaba ïa kane ka tamasa la sdang naduh ka 25 tarik u Lber bad la pynkut noh ha kane ka sngi. Ïa kane ka tamasa Cultural Festival ka dei kaba la ju pynlong ha man la ka shisien shisnem, kaba mynta u snem ka dei ka sien kaba khyndai jong kane ka tamasa, kaba ka jingthmu lyngba kane ka tamasa ka dei hi na ka bynta ban ai mynsiem bad ban kyntu ïa ki khun samla ka thaiñ Marmain ban tip bad pynneh pynsah ïa la ka kolshor, ka riti, ka dustur tynrai lade. Ban ai mynsiem shuh shuh ïa ki khun samla pule ka thaiñ, la pynkup burom shuh shuh ïa ki arngut ki samla pule kiba la wan bha shakhmat ha ka jingpule ka jong ki. La shim bynta ban sakhi lang bad ban ai mynsiem shuh shuh ïa ki khun samla ka thaiñ Marmain da ki nongmihkhmat na ka Nongpoh constituency, kiba kynthup ïa u MLA u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan, u MDC u Bah Balajied Rani kum u symbud kongsan, u Bah CB Syiem uba dei u MDC barim bad u CEM barim jong ka KHADC, ha ryngkat kiwei kiwei de ki riew rangbah kiba la poi lang ban sakhi ha kane ka tamasa bad da ki spah ngut ki nongshong shnong jong ka thaiñ Marmain. Ka dei ka por kaba ngin ïa pyrkhat thymmai mynta ban ïatylli, ban ïa unite, kawei ka jingmut jingpyrkhat ban wanrah ïa ka jingmyntoi hapoh ka ri ka raij ka jong ngi. Ka riti dustur ban pynjanai ïa ka, ka roi ka par ban pynurlong, ka niam ka rukom ban pynïatylli. Ngi dei ban ïoh ïa ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh. Ngi dei ban ïoh ïa ki nongïalam kiba don ka jingnang ka jingtbit. Ngi dei ban ïoh ïa ki nongïalam kiba nud, kibym rit ban kren ïa ka jingshisha. Te ngeit skhem ba da ka jingïatylli ka jong ngi, khlem pep i Bah Duh Mayralborn ha ka next term i lah ban long u minister napoh ka Nongpoh constituency. Mo, ïa kaei kaba u Doktor D. Lapang u la ïalam shakhmat mynshuwa, bad ma i sa lah ban poi lehse kham palat shuh shuh ban ïa kaba la leh i Doktor D. Lapang. Kata ka dei ka mynsiem kaba na ka liang ka jong nga nga don ban kyntu kynpham ïa phi ki paralok ba ïeit ïa kane ka por ba ngin ïatylli. Ka buit ka long ka bor, ka jingïatylli ka long ka bor. Lada ngim don ka buit, ngim don ka bor ka jingïatylli, ngin ym lah ban ïoh ïa ka bor. Te ngi kwah dik dik ba u Bah Duh Mayralborn Syiem un ïoh ïa ka bor na ka bynta jong nga bad jong phi ban pynurlong ïa ki lynti syngkien ba sah shrah haduh mynta, ban pynurlong ïa ka hospital, ban pynurlong ïa ki skul kiba kham bha, ban pynurlong ruh ïa ki connectivity, ki route connectivity sha Assam. Mo, ma i ka ktien ka thylliej ruh kaba biang, kren Assamese ruh biang, kren Hindi ruh biang, mo, lehse kren Karbi ruh in sa biang i. Te kita kiei kiei ngi donkam bha ïa ki nongmihkhmat kiba don ka jingkitkhlieh, kiba don ruh ka jinglong active. Kumjuh ruh MDC jong ngi iba synran barabor bad ki paralok kiba don lang kane ka por. Bad kum u MLA jong ka Nongpoh constituency, nga sngew sarong ïa lade ba nga wan na ka shnong kaba ki don shibun ki raid, ki don shibun ki shnong kiba dang ïeit ïa ka ktien ka thylliej, kiba dang ïeit ïa ka riam ka beit lajong, kiba dang ïeit ïa ka rukom shad tynrai bad kumta ter ter. Lada ngin phai ha ki raid kiba don hapoh ki shnong Karbi, kiba don sha Raid Nongtluh, sha Raid Mathan, sha Nongbri, sha Sohkhwai, sha Nonglyngdoh, sha Nongkhrah, sha Marngar, sha kiwei kiwei ki bynta, sha Raid Kharpati, sha Raid Umwang, ngi i ïa ka jingriewspah jong ka kolshor ka jong ngi. Ka sngew ban kyntu ïa ki nongïalam shnong, ki nongïalam raid, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla khamtam, ngin pynneh. Ai lada ngin stad katba ngin stad, ai lada ngin don ha kano kano ka bynta jong kane ka ri, la ha ki kam kiba ngi trei, la ha ki jingpule kiba ngi don, ne ngim dei ban klet ïa ka ktien lajong, ngim dei ban klet ïa ka riti ka dustur, ngim dei ban klet ïa ka riam ka beit, ngim dei ban klet ïa ka long tynrai, ngim dei ban klet ïa ki longdien ki jong ngi kiba la ïalam ïa ngi ha kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Ban pynpaw sha ka pyrthei ha kaba ngi ïoh ban nang pyni, ha kaba ngi ïoh ban nang pynbha, ha kaba ngi ïoh ban nang pynneh pynsah ïa kane ka riti ka dustur kaba u mynbarim u jong ngi u la buh u la seng na ka bynta ka jong ngi ki longdien mandien, ba kumno ngin tip ïa la ka jong ka tynrai ka jong ngi. Hooid, ka long kaba shisha ba ka kolshor ka dei ka tynrai jong kawei pa kawei ka jaitbynriew ha sla pyrthei. Ki paralok Karbi ki don la ka jong ka kolshor, ki khatar lyngdoh jong ngi ki don la ka jong ka kolshor, ki nongtyllup ki don la ka jong ka kolshor, bad kumta ter ter ngi don la la ki jong ki kolshor kaba dei ka tynrai ki jong ngi. Cha a festival along. Ila hui ta lam ka lam ka ja.